Kublai pi baro yang sobai pi sahi sian chakani ka program bekerpang jungi mentakasi. Mentakasi kalong kasi ka bekerpang ha ka ba ngirake ya ka jingdap prap saus nem jong ka jingklat no umelung soso tham us em ki melung. Umelung soso tham ula klat ha ka khat pra tarik uno pra khat kandai spa sau po. But ki kam jong u ki long ki bla su thit hadu kata ha ki long din but ki pateng ki babun but ban small thu yo uni u sengkan seng perkat but yakikam ki ba ulano senyang ngin dan apreng jingi menta kasni yakini ki arngot ki samla kata I penkemen hunlang ji sotun I bedai ru research scholar jongka department hanihu kasi department hanihu but kumju ru ya irangket bok si recruit I bedai iwe na kinong tho ibang kena but banya merging mode banya peliu jingmod hagan kapor ngi smoke man hadu kata bakini ki khun samla ki mi shakmat ti parlok aling ini phaj ki menta ti kublai pi pro arngun bani tiang sobhai pi khamtam nam takan kapor kalong ka ike ka besotanat ba ki khun samla jingi hakan ka sien ka ba ngi penlong kan ka program ki mi shakmat banginya don ringkat banginya peliu jingmod halor us em ki melung soso tham but sha bangin jam le se shaki kam ki jam ki jong u but ki sinyang ki ba ula no shaka tho katar penkeman le singin phai shwa khendiat shaka jing em ka jong u to aga bai de but soso tham te ulong hi soso tham ulong u melung we melung bakrau na ka jai bin khasi ya keni lawa sakhi lemba kita ki mati ki ba kodor ki ba ulabo hangi ki pateng ki ba menta lemba usenyang jong u bola no shaka so sup uthia jong ka khasi literature khasi te habide ba ka jig em ka jing long jo u ude u khon jo I link tham ba de na ka than so ra but u pa jo de hat tong pe na ki than wa jan te te habide ba ka kam chong school jo u malo sa so tham ka kum na ki kot ki sta ke bangila la te ka omba u chong school hapo so ra hi hapo no solia te na ta u sawan mat beteng ya ka jing poli jo u hapo government high school te tambah chumna la ban pendep ya ka entrance ko mat ha ki por mo te ula habide ba ka chong kha chong man jo u par ula ya poi kha poi man ba ini I kerila dora gat pho ba ula don san ngut ki khon bat ka we san ngut ki khon sangat kisah tentang bat ibai kentai. Kendia lesi irang yo ikwa bana. Tinalor ka ikabai ipen kemen ila pelaj pang mentakasni. Tenga kwa roban ong ba ususu tham. Kawi ka pala ka bang kwa iki nong pejkin bagian tip kalong ba ususu tham. Uri uba siang maban roai. Uba penak maban roai. But kum usu pretenden hapo ka Earls Hostel. Ulade ubriu uba siang urundang hado kata-kata but man ka step ujurwai ya kata kajing ruai ka boong joy cometh in the morning urwai bhai kata kajing ruai mondola kam te men pat ujusu tanat bhaban ruai ya kajing ruai lead me gently savior but ka wai pada Jesus lover of my soul para do kasngi ka bo ukhlat ro kiarwai ya kata kajing ruai ka bo ujusu tanat tinalor ka kam ruai udei ru basnat man thung jing thung te udei ubri ba khedang step ubamlien ban khedang step but under lo khedang step abo nang long bang tre hostel ujli thung jing thung sak per but komjuru ude ubri bo birya hado kata-kata uba sotanat bo pen sotanat ki khna school but ki khna school barabor abo uhi kai ki judan barabor ka khmat ka pu sam khina mar ulong barabor ubri uba birya but kom mangen shu ban rap shu eka bai pen kemani ong uni u melung so tham jungi udon ru iki parlok kiba ki kila on ki kraw perkat kum professor R Thomas kum Dr Homi Welling do kum professor SK Bonian kini ki parlok ki jung ki bo uje terkonya lesia kalong ka san perthai lesia kalong jung ka literature but ki be day but kari ba ka jai ban rio te chu akwa ban ong ba ka ba phla kalong ba hadin life nem kari ba ka jai ban rio ka jung ki itho yau ni umbelong but ya kata la itu yu kata ka de house nam sia jak na spa nyo pulai bala penmi hisndon ya ka da ka souvenir pan sa jingkan mau ka thup sa jingkan mau halor ka jing im mar ka jing trai ka jing uni umbelong sa ka wei pade banyak teng shu nang ta ka long bala ya thu ru yangi ba hakisam ki ba khat du ki jong u ula pen kala penkala ketian dekat tu kat ni ki drama ke jong Shakespeare ke bakot ke Tempest ka bola bu pada ka kasi ke bola ai kelang en rei kala jano
kan ni ka klasik ngila do ya kan ni ka klasik kelas jano kum tu number let's say ki kami bo bha ne kan ni ka duler ka ba u la tho kelas jano kum tu ni so thu ba u melong so tham u long sha u ta u bri u ba yar hadu kata ta ka jimu perkan bat ngi yo iru hakikam tho ki jong u bat u singyang u bala u ba u la no shisha ka long ba man lagi pateng ko man shi ong no ni kala long shisha ka jingkur khu ya man lagi pateng ki belayo ban shim bentah ya u ta u singyang belayo kin diat ni ne pai halor u singyang thì họ bây giờ có sinh nhang trong số tham thì lạ bên chim ya cái sân bay bên những con air trong số tham sẽ cái thọ cái thar cái gì cái đây cái chim bên cái lá trong u ya cái này cái silan trong cái poetry trong William E Higgins cái một right boys bầu bên Babu hay cái tên cái gì bằng sạp yêu Brackham kata ngila ban ang gudi sambai bening kong nang ta kan sebut te kom ke sngi barim uhnyo trep ka dui taraksial ke poetry khasi ka bola pen kalan ka dui taraksial te na ta ka jim jo try jongi the life of our lord jo Charles Dickens te ki poetry jo William Wordsworth kom ka Lucy ka kuku but kiwe hoi te kom bai ong mo na isilan dei rang na isilan ba ula tre sitam but kumba ngitip ba iya itu isilan man penwandur ula simpor kumba lais nami but hadin nang ta kilami sakiwe ki nong kum nuku usinyang uba ni umelung ulawan ra kindiat yo pikwa ban benra balor kata kum ka jing em jong utrai jongi kita ro nang ta le segi power esop kita kiwe ki ba ula ki ba usoso tham ula translate pengelak tiang laban orang ketin kasih kawi ka pela ba ka ni ka jingwat banyak ka jong ngalap ba habu utho ka ni ka inkong selang mat ka jong Walter Scott nei breeds there a man ula translate ya ka nak ketin pareng sa ketin kasih ka bola ai inkong selang mat da si puli ya ka I kom ba ka de ka ketin kasih I kom ba ka de kam desho ka jingtrei jong ka English I kom ba ka de ka jingtrei jong uhi ba ka pelang ni ka long ngabang ka nang kawi ka mat ka mong ban ong ka ten pareng what's going translation loop dan ni kunjri jong ka translation ni kunjri jong ka kalak ten new I ba na Walter Scott usoso tham open kala chau in kong sanang mat te now new in kong sanang mat u frank empu pare open kala yang sa ka English kata ka basutanat ha ka sam saja kana spanya pulai u ai kerteng pa ka a frowning scalded forehead ting iba uniu mulung ulong sa ulong bakraw ulong ba pro jabiang do kata ba kijing tre kijing hado menta ngindang ya pertu hoi kumpa pi mentan rang kalong ke ka ba smotna ado kata ban iba uniu mulung udah kraw sa hado kata baki kam ki ba ula no sinyang mo kijing ha ka kam tam ha kan ka pen kelaktin ba paro ki kam ba ula tre ki I kumba ki de ki kam ki jong kum kata ka balashu pen kelama na kawai ka ketin bat kum pi omentan kalong sisa ka ika basotanat ba hadin bo la pen kelai ka ingkong selang mat la pen kelabiang ya ka sa ka pareng bat la smothu ya kata ka jinglong kraw hadu kat nu kata ka kam ka jong ka dolong sani ka dolong kensai hadu kata te ken diat ru habangi kren sapang ka pen kelaktin pen kemen yo lesi pidang doni ban kren halor kumnu kan ka pen kelaktin kala penlong sisa kata ka jingwan ra ya kata ka jingper na kawai ka por kam tam la dangi pe ya ka juk ka bamenta ka pen kalaktin la ni kata ka translation ka biniong kala long sisa ka ka ba ngila nang smothu kam sai shu kendiat ya lesi habide ba pen kalaktin now do so thawa long nong sedang mo la ban ong te bin ka kawai ka kalaktin no ka long kawai na kita ki usinyang ka bala ban penroi ya ka jai ka ya ka no ka literature mo kom ka literature khasi mentara da pipet ki la bon haki translation ki bala dana ka literature khasi mo te ka kawai do ka de kata ka long ma inang yo shu ki jing tip ki ba khambania den ba ka kalaktin ka rap yang bangin tip ya shi bon ba ki let's say ki ba ko mangi ha ka literature khasi ki kham duna mo ba ya pe de ba lik wan ra ka to ka jing ka kum kam the mayor of Castlebride ka tur ka de kawai ka bala kumangi kim tip yo tome ya ka establish le pa ka jing pen kalaktin ngila la kham tip kendiat lesi rang yo pikwa ben rap halor kata hoi kila bu ka translation mentaling I kala nang roi kala nang san ma ka kalaktin kuman teng yok sai bangla I menne
ko ya ka tu ka bangi ong ka translation henrek ka da ka ngila ban ong ban bu biang katen nang we transcreation la pen thamai shu nalor ka ba kala katen dia ban ong ya ka jinglo jing san jong ka translation man taling ikala kala roi ba ila bon ba ki jing tho ke bela mi le sing ila ban ong ka i professor streamlet dakar professor antoinette karamal ki i professor badap len war klei pen mi da ki jong ki benta ka be de translation le si kumi antoinette karamal ki la pralut baro things fall apart jong chinawa achobe tikitu ki iki barok ki ka iba ka translation hakari ka kasi ki jong ikala nang kiu ba hadu kata kindiat ru ngakwa ban phairu ngitep yo so tham ulong shisha uta upriu uba sna ba ka perkhat ka perdan mo uba kan sai do kata kum ukritik ngikwa ban phai le si so tham kum kritik PUD professor RR Thomas ubla nyo yu umulung so tham kum tau sim jong ki mulung lani uta umulung pansingat sim poet laureate jong gari baka jai banoy jongi ususo tham shimla tho ya ka bangi ong ya kata ka dor tho criticism Andre halor jongi katu kat ni teli jing tho ki bangi lalap na ka jing penshai jong ka sngiu nyau trap ka balami ha u arpo artri u jelio jong ka snem sha jak na spa lai pusan bat ha ki nong puli jong ka doi tarak siar ka bala ka baula ai tarik pat ha lai pui tarik u no opera sha jak na spa lai pun riu ngiu I katu kat ni ki serwet jong ka criticism halor ki jing tho jong u tika way ka ginya pet menta ya ka jing batai ka jong u phang ka poetry banginya su thu ko ke criticism ka kum ka jing tho ka jong u ning kong u batai ya ka poetry baka de kata ka mensim kamut de ka mensim ka bapen pau ya ka jing im ka ba kedau ya ka jing sisa ka kum melong bo ula ban tho poetry ti PE ke tu ki kentien ke buong jendong ne jelio hang no badan ka don brio hang ta dan ka poetry ti ula pen song senget pai ke ni ki kentien ban ong ba jindong ne jelio hang no badang kadon brio hang ta kadon ka poetry nang taru u tho ong ba chi de khot ka poetry melong kan tho shi volume ka history perkhat ya ka jing jelio jong jong per kamut ka perkhat ka ba ula bo ha ke ni ki kentien ke bu ong shi de khot ka poetry kala ban tho shi volume ka history then alo kata syu kum ukritik umulung so tham u batai ro baka poetry kalong ka duitara ka butem kabut u penyesriam ba ka poetry kalong ka surging wai dan ka surging tem ka balong ko utau mau sawa ka ba pensawa ya ki ki ba ulong swa man swa ula bo pat ka pun phalang pat ya ka mentak nalo nang ta pa de ususu tha unyo korsi bon ya ki ni la bon nga keten pareng poetic device dan ni kerokom tho poetry ya ka hap keten ya ki tara ya ki shnok ya ki sok ning kedom ya ki jam den te u angkum nu ka jing pensai ju wangam jutip ke kata ka art wangam jutip ke kata ka foot ka meter ki si eng masih halum bamjudan bahi kaya ngaban terlihat lagi pila dan ki supen kut ni anu ang tangis ngo bo ka ni ka jing kan ngaurit ka jong bolong henry ula krnyom pat ka jing sisa kalong bo ula krnyom ula pulih ula thwet ula thwat bat ula lap bat kala penlong yu banlong master halor ka tho poetry kamut walong ba sna ado kata halor ka tho poetry ka wei ne kijing batai kijung u ya ka poetry ka long ba open yesriem ya ka poetry kum ka white lam arlyang serti kani ka busyem na kijing tho kijung apostle paul shaki city kinong hebrew ya ka balat ka balap nan kam ha ka stem henry pusau ad ya ka bau apostle paul tho baka ktin ka jong blay ka long ka walam arlyang serti hang ni pada kamut ba u suso tham u penyagareng ka dor ka poetry baka ktin ka jong blay na ka ka ba umut hang ni ka long ba ka de ka ktin ka jong ublay ka ba aiman sim yu ka ba pasyaw yu hakitu nong score jong ban tho poetry nang ta pada u suso tham kum ukritik u batai kum no sapang ka ka thammei jong ka poetry pia ka ningan chupuli hang ne ka ba tho wong ublay ukpa ki jing shai na barim kum ha ki jong ki ju ne ki wei pat ki jai ben rio kum ta ki kraw jutang mat ki kraw perkhat jungi ula kren ha ki ayom mat ki kom ba per da ki pharsi balong ka sirngiu ya ki ki ban sawan tia bangi pe ki ni ka jing tho ngis ngo tho ba so tham unget ba ka ten rai la ne ka source ne ka ten long jong ka poetry ka de ublay nong bo nong thawi di hang ning yu iba umlong susu tham ya kersum lang bat William Wordsworth ubong ba
ka poetry ka wan nakata ka jing shit man sim nek emotions ya bersiam lang ta ne ususo tham unget pen ban baka telong jong ka poetry ka wan na uble par ha ka wan na uble ka yang ken ka hormot ka jong ka jing sisa na ro nang ta pade ubatai ka bor baka kamram jong ka poetry uang baka bor jong ka poetry kam dia basu tho kum tu batang mengi sutanat mereka bor jong poetry kalong ban pen kelai ka dok nut bai ka jing embryo kata ka kamram ka jong poetry pada ka de ban pen kraw ya ka perkhat perdan jongi kata ka de buong ban pen kraw ya ka perkhat perdan jongi mat sakawai uang ban pen klan ya ka dok nut kita ka de ki kamram til abangi kedau hang ni na kita ke ke bagi lai kran ngui iba udai kritik la ban pen kut ka bas ngosngai baka nong rem sngo thu kejong umulong susatam kam dei tang ba one no words what anda kadi ka ba kelum lang nadu Plato hadu Aristotle hadu Dryden pat kom ta ter hadu Shelley ru te susatam u de kritik anda tang nama bu tho katuk kan Italy tang kin jat ngim sim la ong bu de kritik ba kraw leng ong kom ta nama bu susatam klem wan ra ikisengnya lani ta ki theories lani ki literary theories hakabe dei ba kane namar kuman chong no uyo ru ikajing itu hadian lai pulai senam ti ngasrai kalong yar kalong jilio bhala dang ingam hakikam ki paula trai kan la dalong kum kritik ne kum uta unong perkala ketin ne kum uta uba la ayo ta usinyang jong u hakir kam ba per bar kalong ka ika ba asngau tanat pat ba to le si hadin lai pulai senam uyo ikata kajing itu henre uyo pat bat ngasrai ngindang yai pertute ya ka kam ka ba ula ai mo shangi ki patang ki pa hadin te parlok ngin phai ru pat khindiat halor ka dur tho ngiyo iba u susutham udan ya kata ka rukom tho dang lai ngamut man ong long ya ka rukom tho ka jong u ani kata ka style of writing ka bang yong but ka khamlong ka ba compare le si but man tip le si ki parlok ki ba pe ngi ne ka por kin song thu ya kata ka dur tho la ni kata ka style of writing jong susutham le si pila banya ban halor kata dia halor ka dur tho andai uni susutham long ba janai tam man pedan kam mi ki buit thau ya sina do ki imaginary hadu ki metaphor hadu ki simile hadu ki climax ki parallelism bar kom ta ter kan ni kam ni ko por bagi kan ni ka wai pat ka benta ka wai pat ka por ngila banyak kran ni ki balong academics mo ngila banong let's see ngala ban ai kanuk sai ya ka imaginary kalau ko pedan kam pha ka jing thop poetry dei kan ni ki imaginary kalau ko pedan kam pha ka pen i pat ka pen sngo yo nong tho yo nong puli ha bo puli ki jing tho pi ya ka poem ko per em bo tho la i usop pinam ba bertiang ba berjo ti ba ki puli ki nong puli ni ki snow yo ka ka jing mat jong tau so pinam ulong kum non de ulong bo bertiang bo berjo ti ka wei pada ki imagery bedan bor ba ka bo wan ra ha ka jing tho ka jong u ban wan ra ya ka ne ka rukom bam jong ki hindai pi ya ka rukom bam jong ki hindai kum no ki hindai ki bam u tho kum ni wong ki ukwai ki pia hanup kho siu ki pon ki kem ka ja so riu kim bang ka dut kim tip ka ki di serwa kejak masih dia pumsngau abangi puli ya kata pumsngau ba piru pila so kwa ban ma kita andai kalau gumta yang ni habangi puli ni sngau komba ngiru ngilai omat lem omat lang ya kita ke eke botho kita ka bor jabing ka jung hi ban pen ketik ikinong puli ban ke kila banyo i banyo omat ru kade kata ka bor jong ka jing tho nang ta pade ka dur tho simet ka jung u kum ka ni bor hala snow apeu hi ban pen kelai kini kitian bor hala ka mot bha halor snow apeu pa kan mot snew hapo nang ta wan ra se ka ni ko wei pade air pangat ki aw pi wong aw ti uburi noi ka jung mot ang to han re ka di ka dur tho simet ka jung u ka bumu umut ban ong aw ngani ka bumut ban ong kiao thao khen rao kata ken ha ka poetry ka jung u dei kan ni ka jing pun kam ya kan ni ka rukom tho ani ka dur tho ka bla ra joj ya ka riang jong osu tham te ha ba ngi pharya ya kini ki mat ki jura ni lap ken ni mau koridor kini ki larmonti kini ki hira ki ba koridor na ki dur tho ki jong de dang ta ka ji internet ba ka jing long kerpang pare jong ka dur tho poetry jong osu tham kaya rap ya ki nong puli ban kam ngam jelif sho ha ka poetry pi ya ki sngi ke bare mu nyau trap ula penyahap surba kalong ka jing ruai namar ki don ki shnok ki don ki khop ki don ki jamdien ki do ki sok ting kedom ti ka ya
tak kayat kum ka jingruai ende tena makata ususu tham udi ubah penak ba ha ka bapen kam ya ketin kasih oh ba penak ada kata-kata ti udi uni umulung susu tham ubla pen oshrop ya kayeng kesem jongka kasih poetry ubla pen yang ki mau krum ende ubla pen yang ki mau krum jong kathok katar kasih Tiang tak pada uthok ro igi tiang ke bakit jingmot ada kata-kata. Uthok dak kumwei dak kamut dak kumwei pat. Kata kadika kasap thok ke jung upi. Ata nalo kum pangalak kedau hang ni haneng uwan lam ro igi ni kitin na kendong kencrat. Kum pangalak kedau hang ni borhala snow appear. Nang ta uri uru basan ni kitin thamai le ba thak kitin thamai ro. Kum igi kitin let's say ka asor phi ka tusbir. U blame maman. U usuntiu ami por kini pin lap ha ki jing thok ke jung Ti Babu Soso Tham ulapan scam yaki mau krum ulapan yang yaki shot shan nang ta pada ulas siang yaki knong ulapan dat yaki sangkung ki bat tempa bat ulapan biang lut na dong sedong ban pen ipu ipeng ya ke poetry kasih kita kede ki dortho kita kede ki dortho ki ba ulap besok hapo ki jing tho ki jung Dina kini habangi pet ikini kiki ni iba udah ubah pet cisha hagak tin kasih. Dei tang ubit hagak tin kasih. Anda udah ubah bit ru hagak tin English. Pende pet ikijing thok kijing ubit pin pet ikijing thok shiti kijing usau kon jing upren broskat po ani kada ubah iten tak ada kata-kata. Pat ususo tamru udah ngamba hakinong thok pareng. Hi tagamot dei tang no hikai hagak tin kasih ada udah no hikai ru iktin pareng. Temun upenak kan baro art yakini ki baro art ni kalong ka peceliu ba mo la dang ngam ya kataka la long shisha to start perkan ubai I jungai but ubalo balasna shisha hakaktin ubala long kensai kata kerkom tho but ngathrai ni kum kita ki patang ki ba shim la long shisha kam ka chingker khu yang ni mo kindiat pen kemen ngin pai pilong ita research scholar but ngathari ka paper ka ba phile research kalong halor ka feminism dei kindiat le si ka kum kata ka samla ka ba kwa ban police khaman but ka jing yu I jingai ka jong phile si kumno bangin penne pensa ya ka ni ka thok kathar ha ka kasi ka ngamot ong but ka jing yu men sim ka jong phi ba pin ya chaprang but ka ni ka research paper ka jong phi ka jing yo men sim janga hite ka lomba ka we ka dog ba ka ban le ka de ka research ban wat ban ya mo ka tin ha si wat la ha ka ngala ban thoi ka te se ka tin English ro hende nga ji da ka tin ka si hi na ma ka we ka lomba nganang pen roi shi ka tin ka si kham tam men ta ho ngale ka feminism mo te kal ngale ha ka analyze ka pat ka tin ka si ala long pharia ka tin ka si te ka ta ka we ban respa ka tin ba ki be do shi la sha da la dab ya ka de ka kam ki be ki la ban tip ke halo ka feminism na ma ba kam ta le si mo ba ro da ki kin pat tip ka feminism ha ka to ka ka si le si ka dan feminism dan hi ba dan feminism se ka tin ka si le si da sha da ka la on pen mi ka ni kin tip ke ya ka na kam ta ma ka tin ka si mo ki bam ju kampuli ka English le ki la ban yo na kan ni ka jingtre ka jonga but ka ek ba yo men sip ro ka long kom ta ba ka pe ki malong ki bakra mo kum so tham ro ude we wala ya sibun ba ki jing ki jing jar ki bola mar ki sakran ben ki sa iben re nga u pat u ya be saprang u ban poi se ka thong te nga ro da kan ni ka lenti nga sim ya ka ta inspiration u mo ba u mo lo so tham le ba ka jing ro ka de ta ki khlong te ka ta hi ka de ka we ka long pangin to saprang ba ap deng ki no ki ki jurbat ki babon ki ba wan ka jing em jong em ti kindiat ru rangin pai no shwamangin penkut ya kan ka program phila pan mi ka kot maya jong ka por ka bade ru ka thuk poetry ka ek ba le si kum ki melung ki bala le no kum umelung so tham ki ek jing yo men sim ka jong phi pan you know umelung so tham ula walong mu to sambai ke bala bet ak do not ka jonga ya ka bang menta pangala ban su thiet ndai ban sngo thu pha yakin nong rim jong literature jongi ya kan nong rim jong ka tho katar ti de na kata kadau nga sala bangan penmi ya ka to kot ka maya jong ka por ka thu poetry kasi ha ka lai lan ki haiku batangka tinga tho ya ka ha ka dur jong ka free verse but ha ka dur ke jong ki bong kinong tho kinong Japanese poems
gahaiku batangka. Di ka kubor jong pi nam taki para samla syabangin berkut akan ke program. Ka kubor ka banga kwa bangan ong syaki para nong sngap barkinong pe akan ka program ka jungi. Kalong baka tin kasi jungi kala roy bakala kiu. Ngimla ban ong tanah marba ngi juya kren kho nyo ba o baka tin kasi jungi kala hiar em. Kam de gum ta kanang kiu, kanang spe. Ila nang mi ki melung kan thei menta. Nadu i kong sutimon renja i professor streamlet dakar i kong i professor bakiamon renja bat ki kan thei ki balai kelur lang ya kan ka kam thok kot thosla pi uni umulong soso tham ula ai ka baiseng kan yang ginong tho ula ai ka baiseng ngi ginong tho baro but de halo kan nong rem ki mi kum ki melung kum ss majao nang ta ki mi kum melung kum kan pham sing nong kan ri ni mi menta kong i ba polling do i belong menteri hak sarkar pi ki jing tho ki jing kalong ka basna do kata dia nang ta pade ni don ru yaki nong tho ki benang kena kum Vancouver shulai uni ru de we na ki nong tho ki bo le se tho ak ten phareng en re ki poetry ki jing o ak ten khasi kalong ka basna do kata i kong diary sa rum nong ibala pen mi ru i ka page speak your roots hapo Instagram pi ka pertementa kadeka proses jong social media de lingba ka to ka page ki brio baro ki la yo jeng te pas bang ka ten kasi pi nang ta pade ka ba phla ru a kadeka por ka long bangila yo skawi ka kot ki sngi thami u nyau trap ka bala pen mi di ba avna pariat pi de ka mot ba i kam sam sakut te ka we ka ngila ya chaprang ka we ka long ba manu belong try kan ka ten de mangama pi mangi baro diladangi ngim sko try kan ka ten manu ban sko try dengan sko ba ni ki khasi nang ngila kiwa kalian ka thok katar but ya kita padele se ki ba kwa ban kran ka tin nong we kam de yang bangin kentet bangin kran de ki tin kentet bangin kran de ki tin dumok and de ban kran da ka tin man pen kelai ka jing mo perkat jing ki man kran da ka jing e nang ba kiru kin sngo tho ya ka jing koridor jong ka tin khasi ka jong e pen kran dia to ka kubor ka buka kwa ban ISP ya baru kinong pet ya ka program ka long ba ki de ban bod dia ni ki kita ki ya kita ki denjat ki ba ki long shwa man shwa jungi ki la bo hangi ki pateng jungi ba menta mo bagi de ban phai dia ka menor bagi de ban phai dia pa menor bagi ban shim ya kita ki sembok perkat ya kita ki sembok perkat ki jungi kai ki ba crowd na ki real crowd jong ka jat ban real khasi dang ta de ban tei ya ka pateng ka ba menta ban pasat jing sha ka lawe bagi dia ban tre sitam ngi dia ban wad ki bathamai ngem dia ban kan de na ka jing em ka jongi wala pling ki jing ki babon ki bang yakan do leng kin shim ki kum ki mau jam bangin poi se ka thong tang kata kalong ka pasot sanat aduh kata ata but so benut ban chupun kut no namar ba kibun ki bentangi kilem pat yo ban ya keren mo Henry nga kwa ban ai ku blay na liang ka di ke me klaya nam ta ka por ka jongpi ka e ka ba so sarong hadu kata ata kalong ba ki kun samla jungi kum ba pi ong menerang ki klem randen ngila nang kiu na kawai ka por bat ki babon ba ki nong tho ki la nang mi ti ngi nge bat kat nang ya ki singi ki por ki nang mi shu ki nong tho ki benang penyar bat nang penrus ba shu e ka ten kasi jungi ku ble shibuni pi bro ma se shibuni ti palok kum tungi osngowi kin ki kun samla ki belong shisha kita ki nuksa nam ta ki kun samla jungi ba ngi de bantip ya ki ba ki long den ki labu na ka banta jungi bat ban samru ya ki shaki patang ki menangwan hoy uni useng khan sang perkhan us em ki melung ususu tham ulong shisha u brio u bayar jing mo perka hadu kata kata u basna ha ka ktien bar ha ka thok katar bar upala ayo usinyang jong u ba baro ngin ya perto parlok hadu ngai syambyang bat pi ha ka pat ka kublay piparo